ngai ku blay pi we ki parlok ki ba ublay ubalong ublay jong ka jingim jong ka long yeng ka long sem ka jompi bat ka kalong ru ka bura menga bangan yo ban duai ne ka banta jompi ban yo ban sam ka kubur ka balong kot ban ka ktien ka jong utrai ublay jongi du ublay ubayai long uju menin menta bat chabam jukut kani ka deka sngi ublay ai ni sa chi sngi bangin yo ipat ya ka dai namar ublay don ka jing temu ka gospel ka gospel Marcus kalanang ka baar ka dekat maningkong ter ka pen I baki brio ki yalam yo ba pang yap silyang bat ki pen her yo tau brio ba pang yap silyang namar bakim dan ka jaka ki hab let no ya ta ka tunom ngan ong ki hab let no ya ta ka benta ka bana sajrong baki pen her yo tau brio bat ka jinget ka jengki ka ya thu ba ka jinget ka jengki kalau ka pen khia iki ka jinget ka jengki ka pen khia yo tau brio badan na ka jingpang ka jing sitam ka jing thia namar ka jingpang yap silyang kino ki brio ki badan ya kane ka jingpang kimla ban ya ka bat ka penlong ki ba ki hap chu thia ben hanre ka jinget jengki ni ki brio ka jinget jengki ni ki brio ki bara ikane ka jing thia bathia uni bapang ke ka penlong ba ki nget ba ki tip ba ka penlong ba ki yo I ya ki kamba hatu ka jingem jengi ke ngidon kamban liet no na kan jingem jengi liet no ka jingbam nget liet no ka jing sngo nyam liet no ke ka ba penlong ngi ban kan ba ka ba penlong ngi ban ka ba ka wan ka jing khang lat ka jingem jengi bangin ya cha parang de na mar ke jing sngo jengi de na mar ke jing yo I ke jengi de na mar ke jing pet jengi sha ke ka jing do jing kermen ngi pe cha no shano ka jingbam seiso ngi yalap khana ke ka barim ngi yalap khana ke ki ba penlong ngi bangin crow bangin pang bangin chitom bangin yo ka jubam liet no ikita ke borok ka jing tip ka jing start ka jing champang ka jingi ka spa ka pau jingi wala kita ke de badan kam hari lada kilong ki mau jing thot lada kilong ki mau jing thot lada kilong ki mau jing thot lada kilong ke ka daw ban khang ya ka jingem janga jam pi bangin yo ka jing ku ka jingem ka jingi liet no ikita but bread no ikita haki kejat ke jang try pai show try kan ka por Pasho try ne kapor ke lag bamun utrai jingi di utrai jeki kamba di utrai jeki kampla di utrai bala ban pen kala di utrai bala ban shnadur di utrai bala ban ai ye ke ke bangi nim khmi lenti ye ke ka bangi khmi lenti ya kataru ublei wong un ai palat ye ka bangi mla ban mudur ublei wong tadi blei jingi ngani lamengi aka jingduai kopa jingi bahab neng hakartangu jisu ngawan ban duai hakane kapor na kabenta ki badan kam bandan ko trai la ikun mandan la ki kun kikti hakartangu jisu ne kapor nga duai ka jing seiso hakane kapor ka bede ka jing pin kia haka pelakon ko pa kan long ka seiso ka pelakon baro arngot shikurim ko trai kin long ki ba khat ki ba kia ki ba klan ko trai kinum pe chakano no ka daw kinum pe chakano ko trai ka balong ka jing khang la dikin hanen nang ni chakmat kin pet berkin nget ko trai ka ktin jeme ko ngaba nget ko trai ka jinget jungi ka pen sngo bhai menga duai ka jing pen khia na do kli do sla ka jan kala bande ka cancer ka TB ka BP kala bande ka jimpang shini kala bande ki budlum kala bande ki sengkai kala bande ki khosi kala bande ki dobnya kala bande ki snyo ki khmar ki skor kala bande ki dojam ki badan chapo ha kertangu jisu na pen bena ka jing pen khia na do kli do sla ka jan pudiang kumne ka jing pen khia ka jimpang kidney ha kertangu jisu na pen bena ka jing pen khia pudiang kumne ka jing pen khia kanwan ngaingo emeko jisu kibadan kam ka jam ha katang jisu ngapan benala pleno ka jingkang na kabanta jompi kibadan kam shisha bandan ye bakin dan la ka family bakin kendu la ishing krung ha katang jisu ngapan bena ko try bakane ka jingkur ku ka jame kan kalawan kumne ka jimjuki ubrio barka brio ye kiba melapen kre ko try kinya kendu kinya sham no kumne hi oni du snam bakinya kendu oni du snam bakinya sham ko try bakan kinyo ban don la ka family ki bitinat ko try bat kinyo ban sedang temai ka family ko try don ki bala duai slam ka bede bakane ka benta ko try bakin kendono ko try la bakin kendono la yo shengkrung la ni ya ka shengkrung ya ki ba
kiba kila duai la slam ba kane ka slam ko kiba e ke jong try pediang ni ka por ke kamba pediang ni ka por ke jimpin kia agar tangu jisu gumne ka jubab ka lawan ka jim pi ngai bad ya chaprang ka jing ngai ka jampi try nga duai ko jisu ka jing kurku ka jame ko pa ka long yin ka long sam ka puli ka puthi ka jongki nga duai ka jing kurku ka jame ko try ngai ngu eme jisu dan rengkat me ko try ber ngi we ko pa ngai ngu nga sngongu nga pen bena hak ne ka por long ki bala loy long ki bala kurku long ki badap long ki ba saiso bat long ki ba kot ki ba kya long ki badap da ka jing ye ka yin ka sem ka jampi hakar tangu jisu ngi duai ngi pan amen but amen ublein kurku pi baro aku apin samlam kani shiki babun ublei wang bangi pla shiki wei ublei run pla yangi te subscribe lam kani but ai pin long ka jing kurku shiki wei ru apa pi long ka jing kurku pin mar ki kamba ka jing im ka jampi ublein kurku pi